Nga wan hangne kum u nongshong shnong jong ka Mawlai shuwa nyngkong. La kha la heh la san ïa nga ha Mawlai. Nga ïeit ïa ka shnong Mawlai. Kaba ar nga wan kum u rangbah shnong jong ka Mawlai Phutmuri. Balei nga wan kum u rangbah shnong Mawlai Phutmuri? Ha ka 17 tarik ka sur jong u nong Mawlai ka khot ïa ngi baroh ki rangbah shnong ban ïa don bynta ha ka jingïalang kaba ngin pynrem ïa kane ka jingjia kaba la jia ha ka 13 tarik. Bad ka dorbar shnong Mawlai Phutmuri ka shim beit ïa kata ka rai ba ngin ïeng tylli kawei ba ngin wanrah ïa ka jingsuk ha ka shnong Mawlai, tang ba ka jingpynshitom ïa kine ki nongpynïap briew ka dei ban don. Baroh ki nong Mawlai, baroh ki nong Mawlai ngi dei kiba ïeit ïa ka jingsuk. Ym don mano mano ruh ba kwah ïa ka jingkulmar, ïa ka jingpuri hura. Ka jingsuk ka dei ban wan na ka jingkhang phah, ym dei na kyrpong ïing. Kaei kaba ngi la kren baroh shi katta ka long beit ngi ki nong Mawlai ngi dei kiba ïeit ïa ka jingsuk. Ngi ïeit ïa ka jingsuk. Bad nga la kren ruh ha ki media, ngim donkam ïa kata ka peace committee kaba ka sorkar ka mut ban thung. Lada ka sorkar ka long transparent bad kam involve ha kane ka plan ban, ha kane ka pre-plan murder ïa Bah Cyrus Thangkhiew, ka mut ka la dei ban weng kam bad ban suspend ïa kine ki officer bad ban pynshitom ïa ki ha ka aiñ pynïap briew. No one is above law. Ki pulit ki ong wat nym lehkai, wat nym shim ïa ka aiñ ha ka kti. Namar ka aiñ ka don la ka jong ka lynti. Balei ki pulit ym don aiñ? Nga sngew lyngngoh ba ki seng bhalang ki ong ba la buh tang kata ka section 304 ïa kine ki nongpynïap briew. Lada dei ïa ki seng bhalang la poi 20 tylli ki section. Te kane ka por ba mynta ngan ym shim ïa ka por, nga kyrpad ïa baroh ki nongpynïaid shnong, ki nongmihkhmat bapher bapher ban mih lang shakhmat, ngin ai ka jingkyrshan ïa ka sur nong Mawlai. Ngi dei ban ïeit shuwa ïa ka thymmei. Lymda ngim ïeit ïa la ka thymmei, ngin ym lah ban ïeng ha la ka jong ka nongrim. Na kata ka daw nga wer sa shisien ïa ki rangbah shnong jong ka shnong Mawlai baroh. Pat ïa ka kular kaba ngi la rai ha ka 17 tarik. 17 tarik baroh ki rangbah shnong jong ka shnong Mawlai ngi la rai lang ïa kine ki juh ki rai kaba ka sur nong Mawlai ka la ai representation sha ka government. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin hap ban leit lai sien shi taïew shi ïing shi minister? Phi pynpoh dor haduh katta katta. Phi klet noh ïa ka dignity. Ïa ngi ki rangbah shnong, u dei u paidbah jong ka shnong, u jied, bad u hap u jied, u ïeit, bad u shaniah. Ngim dei ban shet kylla ïa ka jingïeit jong ki paidbah nongshong shnong. Namar nga ong ba kiba bun ki rangbah shnong ha Mawlai ki dei ki agent jong sorkar. Hynrei mynta nga i, mynta nga i ba kim dei shuh ki agent, ki la kylla long man ki dalal. Ko ki rangbah shnong, kyndit bynriew, kyndit bynriew noh. Phai biang. Ngin ap ïa ka jingwan phai ka jong phi. Ngin ap ïa ka jingwan phai jong phi baroh ki rangbah shnong. Ngi kwah, nga kwah ma nga ruh kum rangbah shnong ba kiwei ki rangbah shnong kin don lang ha kajuh ka platform. Khnang ba kan khlaiñ ka sur ka jingïaleh jong ki nong Mawlai. Bad sa shisien pat na ka liang ka sur jong ki nong Mawlai, ngi phah ïa kane ka message kaba long very clear sha ka government, ka long ba ngi ki nong Mawlai ngi ïeit bad ngi kwah ïa ka jingsuk, tang ba ka jingsuk ka dei ban wan na ka jingkhang bah, ym na kyrpong ïing, da kaba phi plie politics ban pynpait ïa ka shnong Mawlai. Ka shnong Mawlai kan ym pait da lei lei ruh. Ki khlur ka ri ki dang im ha Mawlai. Ki samla jong ka ri ki dang im ha Mawlai. Nga ai khublei ïa baroh ki seng bhalang kiba don hangne mynta, khamtam ïa ka seng samla Mawlai Pyllun kaba ïeng rangbah ryngkat bad ki seng bhalang ban pynkhie im ïa ka sur ki nong Mawlai. Sa shisien pat na ka liang ka sur jong ki nong Mawlai, ngi dawa ba ka sorkar, lada ko sorkar ba don burom, lada ym dei ma phi ba phah ban pynïap ïa u Bah Shri Starfield Thangkhiew, sngewbha weng kam bad frame ïa kine ki pulit hapoh ka appropriate section jong ka IPC. Ngim kwah ban ong ba tang ka 304 M. Ki dang bun bah. Wrongful confinement, causing grievous hurts, bad ki don shuh kiwei kiwei section ki pulit ki tip bha. Lada dei ïa ka dei ki seng bhalang bad ki briew kin frame section ki jait ki jait. Bad nga la kren ruh ïa kane ha ka media last, nga ong ba kam myntoi ïa u Bah Rymbui ba un hiar ïa ka shuki Home Minister. Ban shu thet kti kam long. Lada phi kwah ban hiar, hiar syndon ïa ka shuki MLA. Wat pynbieit ïa u paidbah. Kaba pynsngewsih ïa ngi ka long ba shadow ki MLA Khasi ki jah kat kane ka jingjia. Paidbah, ngam kren politics hangne, hynrei ngi dei ki nongshong shnong kiba stad. Nangne shakhmat ngi dei ban sngewthuh kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat. Nga la ong ba ngin sa form ïa kawei ka seng kaban leit pynshai paidbah ha man la ki constituency, bad ngin buh ruh ha man la ki dong ki jaka ïa ka pylleng bad u sohsaw. Wat pynbieit shuh ïa ki paidbah. Bad ki paidbah ruh sngewbha. Ynda dei ka por election 500, 1000 la kmen, kut noh katu. Sa shisien pat kum ka sur ki nong Mawlai. Em slem ka sur ki nong Mawlai. Em slem ka sur ki nong Mawlai. Em slem ka sur ki nong Mawlai. We demand justice. We demand justice. We demand justice. Bad sa shisien pat nga ai kitbok kitrwiang ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki samla kiba ïa don ryngkat hangne. Khamtam ïa kine ki samla kiba la mih shakhmat ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ka mynsiem ïeit ri bad shisien ba ka la khih na Mawlai. Nga ong ïa phi, sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin khih ki maw. Ka ri Khasi jong ngi kan sa lait na ki jinglong mraw. Hynrei ka jingdon jong ki katto katne ban pynthohbria ïa ka police department, ka la pynjakhlia ïa ka police department hi baroh kawei. Bad nga sngewbha ban ong ba sorkar jylla bad ka police department ka dei ban weng kem noh shisyndon ïa kine ki pulit kiba shim ïa ka jingim jong, ïa ka mynsiem jong Bah Chesterfield. Thank you.